go no ye lok jonga but dang man chim snam say may jonga nay nganong ipi para banget be baro nado kapor bakidang don hapo jing sumar pero arnot kia thia panglang ngadon don kipor bangadon marway state hospital sa despo bangalo pan yarap yaki pan mo hakata jing shat sumar kay kabiki don ki bri ki betu ong ki ong haba pet yapi mju idon kataka mo kataka mat smosi api ka khamat ka jongme ibet ka ipu samlki bat de hangta ka bangayo kalat bangan sakhi sekitu ki pampatip yu trai idon ki balong ki ba nakad jat nakanyam muslim ki hindu ngayo panit duai ru ki hagajaka bangadang badang sumar ye lok bani mai ban nangong yaki habaki kli kono medan baika khamat pu samlki ong yaki namar utha ubadan hapo jonga ukam klau bani ki basabar ki badan kani ka jingpang kabal ban ye lok bani mai kim don bor yaga jing jonga namang don yu try ubakar shan bor ina hakapor be klat ilok klat imei kyom kono phidang lak ban don kata khamat pu samlki ngong ka jing yap yo banget kalong ka jing kemen te kum lo ganum kemen habi mei bat i lok jonga kilong ki bala mat yu try manta kila lat na gani ka jing ka jing kordet ka jing ban jonga jing shitom ngelong nong job haga kerteng ka jong try jisu bat dei nomor kata kadao na po samlki ka jing yap kalong ka jing kemen habangi don yu try ki lok hi kata kalong ka jing shisha ai ki jing ke ba kat no kan kenwan lenga nong pi shi spot na shi spot haba pila mat yu try ga jing em ga jong pi haba try wa don haba don wa jong pi uta ba po kam klau ba ni ke ba saba te dang don nong sun pala pa yu try jong ba jong pi dang don em don uta ba po ula thanong yu satan ika pop pa ga jing yap te ke ka bul he kalong wa hangi ken ka jing job haki jing le ba bunjai jong ka jing em ka jongi ka wei pat lop ba i habo ka sunduk jutang ka don bagi kon Israel ka bagi kon Israel ki mat kalong ki kamba halor ki kamba shwa bagi kon Israel kin rung shapo kari kanan lo ba kala don sakawa Jordan le kumno ong blai yu Joshua wat ku slai Joshua sunduk ka jutang ka donem ngangadon bat me ka presence jonga kan ya Joshua jong le ka bau blai ong lembau Joshua upo badang stang